Udon ring kat bag nga kalong kum nga don ka jings ngew. Udon ring kat bag nga kalong kum nga kam kwa banya. Lada nga uyapi nga pilutia kimit jong nga haki jingi akeren jong pi. Malaka klip mata kirmyang sintur jonga kakuteng jongu hasno ngakot yaw para lo himshim lak swindeng kalak ladum kindia. Thao ya ga bir theida ki porbas nyutina ngalaban imna ki ummat jompi ngala thao na ki ketin jompi hata jingir ki jonga ngania tu ya lade ya ka jingia tu kana jompi ki khlur jingkin mau kin bate lada ki de ki jonga kumno kin rut liya ki kot jong kisni balade kumno ngan kleya ka balade honga de bania lada ngam la pia pi ngan pilu